Ka Directorate of Civil Defence and Home Guard jong ka jila Meghalaya kala penkrek lupa na ka jingla bansha Thombor bat bansha Hyarthma jong kari India hakiwei pat ki nongchuan ki bawan na ki wei kiri lingba na sun bat da ki wei pat ki benta. Hapakren sikilat pathai kubor uba Bimukim Joint Director Civil Defence ban DIG ka SDRF bat uba PH la Senior Staff Officer Directorate Civil Defence and Public Relations Officer PRO kila ong ba ki paiba ki dei panlong ki bahusiar na ka jingla bansha Thombor ka India ha kinong shon jong ki wei pat kiri ka perthai ban kerparu ya kinong chong chnong ban ye trailang ha kane ka jingpen khre na ka benta kani ka kam ka pakongsan. Kila itu ru baka mock exercise on air right ban ka blackout ka bala ai kerteng daka Armec 1 2026 kan long ha ka si tho ding ha ka por lai beje janmit ka badai ka benta ka baningkong bat kumju ru ka benta ka ba ar kan long ha ka por nyo beje menmit ka badai ka blackout ha ba baro kinong chong chnong kin ha penlip baro kilat ken thom ru ya ki jaka padon ki futsal. Ki pentip ru ba ka jing penlong nia kane ka jingkelan lupa ka deru ka jing betha jong ka sarkar India banlong bala penkre na ka benta kitanan yadari ne yada pajba bakin penkre bat da ka ba penlong ki jingkelan men ban yada ya ki nong chong chnong habawan kum gine ki jat jingja Hyarthma ha ki nong shun. Hakane ka mock exercise on air right bat ka blackout kindan bun kitanan banishim benta habaro ki district jong ka jilla bat kandan ru ka jing penpa ya ki siren habaro artili ki benta jong ka mock exercise ki badan la ki jong ki jingmun. Na kalian juga Department of Civil Defence and Home Guard so like ko bang bat chimkia ban wan hakane ka press conference te ka jing muhi jong kane ka press conference bang ikhat kalong ba inyo pan penchai syaki syaupai ba syapang kani ka mock exercise ka bangin le lasai kata kalong apsau jong benai April biayong kani ka mock exercise kandi ka mock exercise ka ba ar ka bangin le halor ka air raid lane ka jing ka attack no lane ka jing Thombor na sunbeneng naki nongshun foreign countries, any foreign country mo kanuno ka ri ka ba nongshun ni kari India kumut kani mo exercise ka de kata ka phang borbon ngi jule namta ujumai andre kani ka sin ngila halor ka jing Thombor naki kiri ki banaba lingba ki lingsun lingba ki missiles but kumbangila syam hakini gitma bana sudap ka sendur ka Iran waru ngilap baki la penon kamru ya ka ki drones te ya kani ka mock exercise ngila ai kerteng ka Armec 1 but ya kani ka mock exercise nginle artli ki benta ka benta ka beningkong ngin yo ban le ki search and rescue operations in le ki fire response in le medical response have keleng ki districts jong ka state mo hangi hanong ba shlong ru in le bat how keleng ki district jong ka jilla in le ki search and rescue operations kini ki kani ka bentak beningkong na ka stage 1 katakan sedang kubai laong isa menne dan katakan sedang hakapor lai beje kampa ka siren jong ka civil defense ban peni ba kalawan kani ka jing Hyarthma jong ki nongshun te bakumta kumut kan sedang kani ka kumut uni missile kumbangila kani ka scenario jong ni ong ba don way missile uban land ban impact hante 101 area ti kendon sa ki drone spot ki ban attack hakeleng gi benta jong ka sor shillong kuma shillong ibu poini sok hotel line kra ka St Edmunds College ka St Anthony's school ti kani ka stage 1 ka kini hidi ban saja ti naduk lai beji kan sedang kani ka operations ban yo ban yarap ikini ki ba storm ban yo ban penlaj yang ki brio ban penip ding ta tater ti hakapor sau beji ban na akan sadon ka all clear signal part kani ketika rukom ka pair part jong kani ka air raid siren jong ka civil defense siren mo
dia katakan penipat ba uni unong shun ulat lek hai biang dan lane ke air defense jong ke India kala la ban ban tackle kan niki tekemut bagam don suka threat tekemut kala akut kan ke operation dia baru ke operation kan kut nanti baru kini ki bayi sementara ingin saya yang lang hakan ke state emergency operation center bagi nyok ban apa dia ka debriefing ke port South Sitang dia hakani ke stage 1 kwa banong yepi ki jenis sementara kalau along baik ke bala pelan lupa mo ki ba kim don mentah kani kalau along baik ya ki tanak ki bapher ki ban ya senrop lang ki ban ya snok ti lang bat ke tempat menjungi ban le kani ke mau exercise ka benta ka bakongsan ka bangi don kam hai ka jing ya trilang jong ki ba abangi don kam jing ya snok ti lang jong ba ka dia ka stage 2 ka bangin penlong ya ka blackout exercise ka blackout exercise ka thong jong ka long ba dakaba pinip yaki light borok haka nongba haka borok benta jong jela ni penpulong no yaka jing thumu jong unong sun kan aba wan ban hair haka airspace ni mo ban penhap bom ne ban penjulor yaki jaka baper ka nongba jongi khniat nila ban penpulong no yaka jing thumu jong ki dakabangi pendep light bagi ni ki nongsun kimla ban yoi mo di takadau kalong ka kongsan untuk tata bah hakani por bangi le kene ka blackout exercise ki pai ba borok ki di bangi snok tilang dak ba pendep ki lai ha ka yeng pendep ki inverter nanta kanu ka source of illumination mo kanu ka jingshai jing tebe ikini borok habde ban pendep no penambangin na ban achieve kata total blackness total blackout mut salon sar borok kijaka kan yong di katakan ban sedangnya kata apa kadai ka signal kadai ka air raid siren kan ka bangin pensawa lingba ki siren ki bangin la don ha borok ki district ha ka por new beje di kata ka siren kan ne kumbashi minit bat ngan sapin sengap ya pi hadien kalong kumno kata ka siren mo di ondal adap si minit pi la ya ki pai ba borok ki la isnok ti lang bangi ki la pendep ya ki lai borok di hadi ka por new lala ar minit pat ngen sapen pat ya ka all clear signal katar kolong daga wei daga sur jong ka siren di kane kumba ar minit bat kane pat kan pendi ba uni unong sun don su kan uni unong sun don su ka jing tombor bat ki pat ba ki la ban beteng yang ki kam ki jam ki kemut haga por new lala ar minit pat upat ba baro un pendet ki lai mo yang ni ba ya ki pat ba kim di ban long husiar kim di ban tieng lane ban ra ki khubor ham saya gumta namar kani kalong kambok exercise lane ka jing hikai bat ka jing pen khre let's see yo don kini ki attacks kini ki jing thombor hadin habot ma ublei hi rumsha hi kata nang balong let's see la don pat kum kita ki attacks kum bangi la idang shen aka operation sendur kan la don kum kini jing ja ti upat ba udi bandong bala khre upat ba udi bandong batip bakai ka kamram jungu ka bo unlet bo un yada ya la dia mo namar kadi na benda ka jing ha jungu upat ba hi bo un save ka lai lo jong kita kadau ka jing snok ti lang jung upat ba ka jing ni sementara lang jung upat ba kalong ka bakong son hadu tata haka jing le mo exercise jungi house number adap hobanai me bon ki bala kan tho ba ki penon kam daga siren tray te kamde kumta mo kani ka siren ba ngi jupen pa ka por shipho beje bat san beje man kasni kadai ka siren jung civil defense ka jing thmu jongi bangin penpa kini siren man la kasni kadai bangin pentikna ba ki trekam ti kasujar khat bangi penpa ha ka por shipho beje bat san beje bat shipho beje bat sau steng ha ki por telang mo tambahkan ni kadai ka siren jung civil defense kamde ka siren ban sedang tre ban white tre mo dia menta tapi ailat yang ngan penslo yupi yakini ki siren bau pat ba ru unyo ban wan penyap hair ba untip kai bon la mo kata ka siren kalong ka bakiu ba ka bahya variation mo kadon ka fluctuation ka kiu ba ka hair kamlong renti mo tekani kemut
ka jing ka signal jung ka jinghu jung ka kanong ban ong ba kan wan ke jing thombor nan sun bene mo te menta pat ngan pensengap bipi kanika all clear. Warning siren nane ka red signal ka bangi ong mo dikata kata kebut ban peni ba kandon ka jing thombor na sun beneng dikani ka kadika jing sawa to banung kani ka nabenta kani mo exercise lasai ya kani ka air raid warning mo ka red signal ngin penpa tang minute kadi ka siren ka balong kiu hiar kani ka all clear pat nane ka balong la ja uni nongsun di kani pat ngin pensawa ar minute mo kani pat kumba piok so balong ka barenti ka siren kamdon ka jing kiu kamdon ka jing hiar kalong renti ba salon sar